kubor nakaslem jong unongsan hima. Penbena patba kaseng Henyotrep Youth Development Council East Giant Hills District Banya Rally Persha ya ka jingthit jaka bian jong ka Shri Simen ha ilaka Nongkle East Giant Hills District ya kini ka khubor la pentip da uba mi salan tho u president ke HYDC East Giant Hills District ka jing persha jong ka seng ya kani ka jingwan ka Shri Simen ban penlong ya ka public hearing ha dai stong ha ka khat khandai trik ubnai no opra 8000 apusan kadai halor ka jing ujor jong ki nong shong shnong ka shnong dai stong ban persha ban pendu pendam no shi sendon ya ka jing angnut ka Shri Simen ban bu ya ka karkhana ha ilaka Nongkle bat ban khlong ru ya ki maushun ki badan ha kate jaka ka jingkin no jong uba bun lang phrngap wahe shnong jong ka dai stong ha ka jing I NOC da wahe shnong barim kadai ka ba ya penkhen ya ka riti sin shar shnong ka dai stong bat kadai ru persha ya ka sur ki nong shong shnong jong ka te ka shnong kumban chupin kan mau ba wahe shnong ka shnong dai stong uba bun lang phrngap ulalet ujor sha ka office u deputy commissioner ka East Giant Hills District ban pendu pendam no ya ka te ka NOC bala ai da ute wahe shnong barim ha ka baidei bat kani na kalyang ka seng ka khot ka wer ki parado parasnam ban ya don lang ban persha ya ka jing lilam ya ka khando bat chiap shaki minder shisngi ka seng hi bro ka wei ka sngo ba ka jing di du ya ka khando ka chiap ka dei ka jing du nong ka bakraw ya ka jat bin riu ka jongi ka seng ka da shap ting hiru ba yo la shai la shisngi kani ka jing di ya ka khando ka chiap kan penlong penban ya ki nong shong shnong ka ilaka ba kin long tang ki riu shong wai bat ki nong tong bat ki nong tho ding jong ki minder hala ka shnong ka seng sa shisien ka khot ka wer ya baro ban ya poilang bat ban ya ka peaceful protest rally persha ya ka jingli lambi an ya ka khando ka shiap ka ban sedang na du ka shnong dikhya bat ban pinkut pat ha ka jaka badan umot jong ukhlawat kari uwo kyang nang ba hajan ka office jong deputy commissioner ka East Giant Hills District ya kane karali on penlong ha ka khat hunriu tarik ubnai no pra ha kapor khat arbaji no phaisngi yang i ka HYDC East Giant Hills District de kliang ya ka tarik na ka khat so ja ka khan ru o lairali nadu nathia hadu ka office yo DC wa emita ya khiriat iti daw khud kerpadi ya ka East Giant Hills ko wi nadu ki ramba haduk ki khendro haduk ki khna ye emlang wa i kata resmi ne benta karali wa i bui ne benta wa wan ka Simen wa mut ko peman ye ka public hearing ka khndi tare di sumbar arza pusan hetae hadai stone haela ka Nongkle nekti daw khudi le ya wara ki khasi jantia ba emlang la wa i kamjo yo ai ketika jinjo lebenta ulai rali ulai persha ya ka Shri Simen knang yo mani ki bojo ipor shemi office hamukhap ka ma khinde je step ka program ni man ka wa arje PM de niti da na khuda ya wara ki khon ka East Giant Hills wo karpat ep wo yawan bi ketika sini hepor kendeo je na office yang IOM ini hamu kaya kenang yoman ikam yolai sekemat kenang wa ikam kaseng HYDC East Giant Hills District le yoman ikam yoye pembat Navy Port Civil Port kamtam yone usa kate ke imlan salang ke jingmaya ya ke jat bedrewi yo ini warok kawi wa khasi berjantia yuni geden kuble shibun ngam tip ip wato i wa kliang no i ya katarin na khatso cha khatru wada debile ya perkhatsani do da kliang ya ka wa i penman ba i ka khatru tarin duiti nyobha kuble shibun